Phi, bun sien ki ïa kulmar ka jingïadei bad kane. Ha, ki ong ani ba kumta ngin ïohi shuwa ïa U Khrist lamler. Ani kumno kumta, jingshah dei ban rong noh shuwa em. Kumno kumta. Phi, nga ong ïa phi kum u shakri jong U Blei ha kane ka por. Ngim donkam ban ïa debate ïa kita kiei kiei baroh, ban sheptieng ruh kam donkam. Namar 365 tylli ki dkhot ha ka ktien jong U Blei la dep ong wat sheptieng. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. La ong wat sheptieng. Kata daw, kumba U Jisu u ong, Gospel Mathaios ka lynnong kaba 28, dkhot kaba 20, u ong ha khmih nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. Balei ngin sheptieng? Balei ngin sheptieng? Wan katba wan, jia kaba jia, kaei kaei baroh, balei ngin sheptieng? Namar U Trai u don ryngkat bad ngi. Ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, lada ka biang ka jingïadei ka jong nga jong phi bad U Blei, balei ngin sheptieng? Balei ngin khuslai? Wat ban shah ïap ruh, nga ju ong ïa lade. Khamtam haba nga leit mo sha ki jaka kiba don ki RSS, ki Bajrang Dal. Ngan ym sheptieng, la ka dei ba kin wan siat lane kin wan kem ruh, balei ngan tieng? La ka dei ban ïap martar, ka shong ka kti ka jong U Blei. La dei ban mih kumba mih u Petros, kumba i tu Kam Apostol, tu ka lynnong kaba 12, phi, u Jakob shah pom mo. Shah pom, shah mait da ka wait ha u Herod, hynrei u Petros la set ntu, la phah ap da ki shipai, hynrei u angel U Blei u wan. Khie noh Petros na krung. Ei, balei me thiah? Khie noh. Ïa, ka gate nar ka plie hi da lade. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ka plie hi, na ka daw balei ngin tieng ïa kata. Amen. Hynrei tang kawei ka long ba U Trai un ri kyndong lada ngi ïeit shisha ïa U Trai. Amen. Ki ktien ka jong U Blei ka ong, kita kiba shaniah U Trai, Salm kaba 125, kin long kiba skhem kum u lumsiang, ïa kaba ym lah ban pynkhih ïa ki lano lano. Amen. Ym lah ban pynkhih. Amen. Hallelujah. Kita kiba hok kin tyngshaiñ kum ki khlur. Ong ka ktien ka jong U Blei, kitab jong u Daniel, ka lynnong ba 12, dkhot kaba 3. Hallelujah, praise the Lord. Ha kane ka por ngin ïa duwai, ngin aiti ïa U Trai. Nga kyrpad na ka bynta jong phi uwei pa uwei baroh. Ha kane ka por ngin pynlong shuwa ïa ka jingduwai, ngin pynkhih ïa kane ka jingai kynja mynsiem. Ha kane ka por Trai un pyndap ha kane ka por ïa uwei pa uwei baroh kiba pang shitom, kano kano ka jingdonkam baroh ha kane ka por. Nang ïa duwai, kino kino ba donkam ha kane ka por, to ngin ïa duwai ha kane ka por. Hallelujah. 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 Ïa ka ban duwai kane ka por. Haleluya, rashila para basha. Shura bashula bashindiri laba. Shura bashanda laba shala bashilibe. Iribe sura manturu kuba. Kundara basitalaba. Ko Pa, nga ïeit eh ïa kine ki khun jong me, nga pynbna kumba nga la ïathuh kumba me ong ka ktien jong me, haba ngeit da la ka dohnud, phla da la ka shyntur, ki la leh ïa kata, ko Trai. Ba U Blei jong nga, ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu, nga kren ïa kine ki khun jong me, kyrkhu noh ïa ki, kyrkhu noh ïa ki, kyrkhu noh, thoh kumba ki la ong da la ka shyntur. Kitab ka jingim, ki long ki khun jong me kiba seisoh shibun. Tad haduh ba men da wan ma me, kin long kiba ïaineh skhem, kiba ïaman bha, kiba leh bha. Mynta ko Pa, nga kyrkhu ka jingkoit ïa ka mynsiem, ka jingkoit ïa ka met, kano kano ka jingpang ruh lada kiba la don hangne mynta, ïeng, ïeng. ki la don, rah ka kti sha U Trai. Ngan duwai, ngin duwai ryngkat bad ki khun ka jong U Blei ban rah ka kti, hooid. Haleluya. Ko Pa, nga tymmen kane ka jingpang ruh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nasareth. Mynta kumne mih noh, kumba me la ong. Me hi me la bah noh ïa ka jingpang ka jingkhrew halor ka dieng. Bad da ka jingjem snam jong me la pynkhiah. Hooid, namar kine ki khun jong me, kane ka bor jingdum jingpang shitom kaba teh kaba bat, la kaba rit ne kaba heh, kaba khraw, kaba kumno kumno ruh nga hukum ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Mih noh mynta kumne ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nasareth. Kyrteng ka jong U Jisu Nasareth. Mih noh, mih noh, mih noh, mih noh, mih noh. Mih noh, mih noh, mih noh, mih noh, mih noh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nasareth. U Jisu u, da u Mynsiem jong u, u pyni ïa nga ha kane ka por. Hooid, wat shu lehraiñ, nga ong ïa kane. Don ki long ki kynthei. Ki kynthei. Ym dei tang ki nongkmie, nga shu kren kyllum noh beit. Ki kynthei. Phi shitom ka jinglong kynthei jong phi. Ha kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi. Shu buh ka kti ka jong phi ka shadem. U Trai un leh ka kam ba ïa phi. Ngan duwai ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth, mih noh kane ka jingpynthut pynwit, kin ïaid beit ïaid ryntih ha ka jinglong kynthei. Kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth, long normal, ïaid beit ïaid ryntih ha ka kyrteng U Jisu ba Nasareth. Kyrteng ka jong U Trai Jisu. Ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Mih noh, mih noh, mih noh, mih noh. Kumba me ong, la pynkhiah, la pynkhiah. Nga shu ïaroh ïa me, nga ainguh ïa me. Ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Amen, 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 amen. Nangta mano ba don kane ka, phi shait pang kane ka syngkai ha kane ka por. Shu rah ka kti, phi shait pang ka syngkai ha kane ka por. Mano, mano? Hooid, hooid, to hooid, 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 nga ïohi. To buh ka kti jong phi hangto ha syngkai ha kane ka por. Nga dumoh ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth, kane ka jingpang, ko Trai, ka syngkai, kumba me la pyni ha kane ka por. Mih noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Long normal ha kane ka por. Katkum ka ktien ka jong me ba ong, me la bah noh ka jingpang ka jingkhraw, jingkhrew. Ka jingpang kam long shuh kaba leh donbor kaba khrew. Hynrei kan long kaba ïap stai, kaba ïap tyrkhong noh ha kane ka por. Ïaid beit ïaid normal, ki thied ki jaw baroh. Kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth. Jisu ba Nasareth. Long ba la pynkhiah, long ba la pynkhiah. Ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Amen, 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 amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nangta sa kawei pat kaei kaba ka wan ha kane ka por. Mano na pdeng jong phi, phi shait don barabor kane ka jingthut ka jingpynwit, khamtam eh ha kaba ïadei kane ka kpoh, ka pynthut ka pynwit. U Trai ha kane ka por un pynlong normal ïa phi. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Shu rah ka kti ka jong. Oh, hallelujah. To, shu rah, shu nang don shu. Hallelujah. To ïa duwai ha kane ka por. Buh ka kti jong phi ha ka kpoh, wat shu lehraiñ. Buh ka kti jong phi ha ka kpoh. Nga hukum ïa kane ka kpoh kan long normal. Mynta kumne hi long normal noh. Katkum kaei ba me la pyni, me la pynpaw ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth. Jisu ba Nasareth. Jisu ba Nasareth. Mih noh, mih noh, mih noh, mih noh, mih noh. Kumba me la ong, me la thaw katkum ka ktien jong me ïa u briew normal. Ban ïaid beit ïaid ryntih. Mem shym la thaw ïa u briew kaba long bad ka jingpang jingshitom, ka jingpang ka jingswai, ka jingkhrew. Hynrei me la thaw normal. Nangta daw long normal, long ïaid beit ïaid ryntih naduh mynta. Namar kine ki khun jong me, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth. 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 Kyrteng ka jong U Trai Jisu. Nga ainguh ïa me, nga ainguh ïa me Trai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Te kum ka jingai burom ïa U Trai, tang iwei lane arngut nga shu kwah ha kane ka por kiba sngewthuh ïa kaei kumba ngi la duwai. Mar ïa duwai, phi sngewthuh ka jingpynlait ka jong U Trai. Phi lah ban ïathuh ha kane ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi ba phi ai ka burom. Ym dei ba ai burom sha u briew. Phi lah ban shim. Wan shane. Pyllait tu. Dei ka jingpang ne kaei kaei ruh phi sngewthuh. Trai la pyllait ïa ka por, mar ïa duwai. Wan ïathuh ïa ka por. La ban ïathuh ïa ka por. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, la jem. Oh, phi shitom kumno? Oh, shitom ka kjat ta. Ainguh ïa u, ïano phin ai ka burom? Ainguh ïa U Trai Jisu. Oh, haleluya. Ko Pa, nga kyrkhu ïa ka khun ka jong U Trai. Oh, nga la pynkhiah ko Trai. Ainguh ko Trai, kumba ngi la duwai ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Ainguh, nga ainguh, nga ainguh, nga ainguh. Ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Amen, amen. U Trai u pyni ïa nga bun la ïoh khiah, bun la ïoh. Te sa tang iwei khadduh mano. Haleluya. Phi kwah ban ïathuh ba U Jisu la leh ïa ka kam ba. Tang iwei. Oh. Haleluya. Dok la ban ïathuh. Hadien ba duwai phi sngew kumno? Kyrhem. Kyrhem. Oh, kane ka dei ka dak jong U Mynsiem Bakhuid jong ka jingpynkhiah. Haleluya, Trai nga kren ka jingpynkhiah ka jong me. Kine ki kjat, ainguh ïa me Trai ka jingpyllait. Ka jingpyllait, ka jingpyllait, ka jingpyllait. Ka jingpyllait, ka jingpyllait, ka jingpyllait, ka jingpyllait. Ka jingpyllait, ka jingpyllait, ka jingpyllait. Haleluya, Trai. Ngi ïaroh ïa me. Oh, ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me. Ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me, Trai. Haleluya, nga kyrkhu ïa kane ka khun ka jong me. Kyrkhu ko Trai. Me la pynrhem ka dak ka jingpynkhiah ka jong me Trai. Haleluya, haleluya. Leit nangne da ka jingkmen, shu ainguh ïa U Trai. Ong Trai me la pynrhem ka kjat jong nga, ba la duwai, ong nga ainguh ïa me ba me la pynkhiah. Mo, ainguh, leit da ka jingkmen. Haleluya. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Leit da kaba suk, ïai shakri bha ïa U Trai. Ngin sa nang ïoh nga ngeit ha kawei ka por. Lada long ka mon ka jong U Blei, ngin sa ïoh ka jingïalap kaba kham bha shuh. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord.